nadu kipor khalung khana jongi tang shuong bala poi kipor election kamot kat nu ka jing social ship bat temen bat khalung bat kenthai bat shenrang kamot bala lek yamare bat khamtam hakisngi thep pot kalong ba ngio I hadu kitemen kikro hadu bomla shu ban ya tru kijurlet ban aya kivot Henry kat banang mi kisngi kajuk kalanang kala ngilanang yo sngo ba onda kilanyo ya kivot kiju pentip ba kinong thap vot kilong kata kata kibaja kilong kata kata tika ai ke penlong ya kata ka jinja jong kinong thap vot tinga wan hang ne manta ban pensyai an mi shakhmat bet na ka banta ka jing kodor jong ka vot bangan ai ka jing pensyai ya baro ka basngap ya kani ka jing kran jong ha tika jing kodor jong ka vot kalong ba iwei pe iwei nangi ibala kenjo e karta ba khat prasnem ni don benta ha ka bangin jet ya kita kinong mi khmat ba kita kinong mi khmat kinwan ra karoi kapar ha ki constituency jongi tibat nakaliang jong ka sarkar pat onda kilapoi ha kita ki kadan jong kita ki shuki minister kita ki shuki ba pher kamot kidle saka kamram ka jong ki bakin ai ka babaha na ka banta jong kita kinong song kibalawan penno senyang da kita ki simpre akti tikat nu kalong ka bastanat ba ngi kipat ba bat ka sarkar ni jadon bentalang tibat kadai kata ka bangwan ra mentahang ni bangan pensyulur ngan pensyai ya ka jing kodor ka vot bat bahadu mentaru ngisyu asngo baki ong bangim dan kam yim dan kani yim dan katai nila dan ki sibun kijing ru ki ong ngene awat sei kata ka sarkar ngene awat sei uta ngim ju ku ayo ki ong uta kata be kadai ka banga ngaju pensyulur ki namar ngatip ba ka sarkar ka jule bah nadu ki por ba mansyua yang ngaru bat ki wei ru kunju itang shulai ruai hangtai hado darsyan hangtai ha on dia radio ru tang apsngi laisngi ngila yo kapisah kat ba ya ki scheme li leite kat nu ka sarkar kala le bah na banta jong ni hinong song snong ban ngila ju yo hado ki scheme ki babunjat nyo ki subsidy nyo kita ki bayadai kat kum ka kamram jong kinong mi khmat ti henry kinong song snong pat ki babun hi kim so thu ki ong ngeni wat se ay uta se ay ni thu su yangi kamut kata kadai ka banga yo sngo pat ba baki kran ya kata dengan pensyai hang ni ba ka sarkaru ka juda bu kerpang ya ki jaka ban ai vote kamut ba kaju bu ru halala ki department nakabanta kita ki kam ki jam ki bayadai bat kinong song snong ba ka sarkar kaju mang kabha nakabanta jo wei po wei nang song snong tikidai tang kata bangwan ra hang ni ya kata ka jing shai ya ka jing kodor ka vot ba baro i wei nangi ni don ya ka hok bangin jo la ka bha la jong na ka sarkar baki ong ngim ju ku ayo ti kamdei kumta kamot bagi nong mi khmat jongi ru ki khmi lenti yangi bangin aya ka vot kamot mangi ru ngi khmi lenti na ki nong mi khmat jongi ru bakin pet ya ki ki jing don kam ki jongi ti tangkawai pat ka banga kwa banon ra pat ya ka ka jing kala susu ka banga sempat mga kalong ba ha kita ki por ba mensyua ki ba ha ka por ki wei ki sarkar ni juyo kita ki jing yarap kita ki bah jongi na ka sarkar judan kata ka jing thau siliang jing no siliang ban ong baya kitemen mangsu ti men ha kani ngalalet ya ka wei na ki training ka badai na banta ki khana samla tang banga pa de nga bajubu ya ka training center nga dei bangan pha ai ki khana samla tang ba ka jok kala ka bakabun ka jalla jongi ki jing jelle ki jing sniu ti nga hapan shim ka jing kit khli ba shuwa bangan pha ya ki khana ki jonga nga dei bangan datip ba kalong ka basangan na bangan ra ya ki samla
siya kinu ki training. Tibat hangta kila syam ba kasorkar kala penbiang kija kasa kija kajingbam kabam kadi bat kalet kawan hawai kala penbiang sisya kasorkar tang ba kadai na ba ngimyo asyu ya kata ka quality haka education joni kamot ba ngilabit dot habaro kilyang bat kasorkaru kam yo asyu bakan ai kita ki jing syakri kipat ba ha karukom kabayarin kat kum kajuk bat kum kamaryang ba ondang apoy ha kata jaka training kiong ba kani kajaka kalong kabala amang yapi kabanesa abet haju bat kanthai bat sanrang te kamlong kataru yang tapat bat ki kumbaru ki ai ban kum hakari jongi ka bakhariat kabangi ngi ju im hakane ka jalla jongi ka bakhariat kabangi ju kup dakinap rajai ladang ilai chagi the ki than nang pandong barphat ki ju wan ki tu ki delicate ka bakilong ki tingeseng ki ba pher ki ju pen biang ki nep jan ki sa ai ki blanket na lor henry kat ha kata kading khariat man ka new January arpunyo tarik ki ai de kumbor ba syukup kitu ki daju ba syukalanya surong bat itu ba ki jukup kitu ki kharbang lak betang suan poiwir ki syukup tamo khli tingi kup kum kita ti hadu bangila ya khariat barasimiat denang tapat bat nang tapat kabamru da ki musla ki bakum ki jingbam ki ba syadakar ki ba omdeshu kat kum ka standard karukom im ki khasi jongi lani karukom im kat kum kamaryang ka jongi namar bangi di bantip bakat kum kamaryang ka jongi ngim jubam masalah hakari ka jongi di tang bangi le syadakar bangi di bahaya ka ba ngitip kat kum kamaryang bangin yo ki jingbam ki bakut bangin yo ka kot ka hea di nang ta bangi tang supoy hang taru mut ngila akurak po baro di kata kalong batang katapan ladangawan ra ya kata ka complain ki ong baya kitemen o melam syu di tang kawai kabangan pensyai hang ni balada pi ong ba kitemen on melam syu di kata kamut lada kabut ngim dai syu ban ai tingi du nginum kami lenti Henry nakaway katam siya kaway katam nakaway ka election MP saka MLA saka MDC niya elect kum ta lay sin takamot tang bangila temen ngim don hok syu ban letti katang kwa banwan ra ka jing pen song thu ngam sim kran ben ngahapan pensyai ba kenum kran to met yanu namar ba kani ka kata ya baro kinong song om tang ba ki kran tang yanga namar nga dan kejingkit khli nang kabanta ki jaj ban riu ki jongi nang kabanta ki khun samla ka jong ki jaj ban riu jongi nak takadaw masawan mi hakane karansan ban pensyai yakini ki ai baro nang bakinong song kintip ban khenkor ban pan ay ka vote jongki bat bakin burom ya kita kinong mi khamat te khublei shibun ya baro ki basngap yakane ka kubor